Haka jingle kai Gold Cup ka bahap haka Group B hapreng ka Honduras, Persia ika Haiti. Haba phai shikane ka jingle kai ka Haiti kala yo shwa pan khijar haka minute ka ba arpeu lengbau pirot. Henry hashwa ban kot ka kela step ka Honduras kala yo ban tep ya ka gulpen ya khai lengba u Benson. Ado bokot ka kela step baro artle gi kenhun ge ya khai ta marshigol. Bad haka kela min kata haka minute ka ba san phukundai ka Honduras kala yo ban tep ya ka gulpen tam lengbau pinto. Bad lengba gane ka shigol ka Honduras kalala ban Pynliem ya ka Haiti da ar lakaway. Akaway pat ka jingle kai jong gane ka group hapadeng ka Mexico, Persia ya ka Qatar. Bat kane gane ka jingle kai ka ba itanat bha. Haba phai she kane ka jingle kai ka Qatar kala yo ban khijar nengkong tang ha ka minute ka ba ar pnyo lengbau hasem saheta. Ubre u player jong gari Qatar ubala kha hari Egypt. Pada hadu bukut ka kela step ka Qatar kala tam dai weilanot. Haga kela mit ka jingle kai kalong mari khaj haka ba baro artali ki kenhun kela persyang bat pen khijar Henry omdon gino gi bala bat pen khijar hadu bukut ka kendai pe minute bat khat wei minute ka additional time. Bat dai leng bagane ka shigol ka Qatar kala la ban Pynliem ya ka Mexico dai weilanot. Padi orong syaka quarter final jong ka CONCACAF Gold Cup mentau 6.